Ki Khun Rangbah ya uba kamet yap jong lalap nakapung halau raj maupat haka step apropratare unaitung hajar apusan kimla Mutdur ba ukpa jong ki on poi klat sha kani ka jaka haba kilawan poi ha kani ka jaka komba hakapor khat aduna aa ki klemla shu ban kun ki ummat ban yam namar ka jingdu no jong ki yala ukpa ha karukom bam poi perkhan Uni Rangbah ubadai na lang kerdeng udairu ubajunya kali kamai kit man lakasngi. Bat ki Khun kim poi perkhat baka jingja miet jong kan poi jada kum nepan. Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.